Ta hagani ke sngi ngadani ke banaingo biang yo try. But nganget bau blei kyrkhu feeling bagani ke jingkren. Ngadwai bau blei penlongi fi ba lada fidan aga bakum kano ke Jaka. Ngakwa babin ngap bahaya kani ke jinghikai. Namar kani ke bangan keren biang mentagi sngi kadai ke jinghikai. Kabadan kam kata hagi ni ke sngi ki mangi mangi menta. Kalau day ke por ingi mangin keren ya shibun ki ki badai ki jing shishana ke Ktien U Blei. U Blei u klembo yangi aga Jaka ga badum. Aingo U Blei bo Blei u klembo yangi aga Jaka kabangin kelumar aga Jaka ga badum aga Jaka ga bam snotau. U Blei ula bo yangi aga Jaka kabangiyo aga jing shai. Naga Ktien U Blei na mensi makhoi. Naga jinghikai jong Ktien U Blei ke babon. Ngakwa bangan ai gini ke jingkren mendaga sngi shafang. Kawai ke kertenga banga bo ang nga shim na ke kitab Hosea. Bat nga ai kertenga ni ke jingkren la PYNJOT NAMAR bomtip. Kataga ni ke jingkren ka banga ai kertenga gini ke par. La PYNJOT NAMAR bakamdan ke jingtip. Fi ke jingbom tip. Kadai ke jingduh jingmentoi ke bakraw ya ke jingim jauh brio. But ke jingbom tip ke penlong yangi bangini kynduh ya shibun ki aga jingim. Ya ki bangim day setia ban poi aga jing'e. Ladangi ladon lupa aga jingtip. But ke jingbom tip ke penlong yo brio. Ba unpaya ke Jaka ke ba kelumar ke Jaka ke ba ki jingmot ke Jaka ke ba mau ke ba ngan ong baik dak ke Ktien ke jingbom tip kaya lam yo brio se ke jingbakla. Naga daw ngakwa ngan puli ke Ktien na ke Ktien U Blei. Ka ba nga pensang nong rime ni ke jingkren jong ade na ke lenong. Jong ke kitab Hosea kalanang ke besau ke dekat ke ba henrio ke ba ong igini ke Ktien. Yau patlang jonga la PYNJOT NAMAR bomdan ke jingtip. Tapi pulilot uang NAMAR bamela kentat ya ke jingtip. Ngaru ngan kentat ya me bamenom long lyngba setia hanga. Naba mela klet ya ke hukum U Blei jong me. Ngaru ngan klet ya ki kon jong me. Kani ke keren nado ki nongyelam. Kekeren iki lyngba. Kekeren yau patlang lani yau pat baro. Ba yau patlang jong Blei. Kabamot ya ki brio ki jong Blei. Kandan ke JINGJOT NAMAR bakim dan jingtip. Baru Blei kwa agani ke jingkren jong amentagi sngi. Bangan wan ra ya kawai ke jingtip kaba kraw palat naga Bible. Kaba nganget kani ke jingtip kadai ke badan kam. Bat ngakwa ngan peni fia kani ke por kat kum na kani ke Ktien U Blei. Ngan ong biang itu ke Ktien ke banga ong na du bersedang. Bau Blei u klembo yangi haga Jaka ke badum. Aingo U Blei banga yok ban yang nang ni ban ai kani ke Ktien U Blei. Shafi ki ba yok sngaw kani ke sngi. Lada kalong ka bala ngakwa bapin ngap pelet jingmot nai ailat ia ke jingbun kam jong pi. De shimi ke por ke bekelut ban ngap NAMAR ngakerentang apa sau po minit. Bat kani ke jingtip mentai ke sngi kan yarap yu pi ban lada pi day ke besyakri Blei bakan penbet yu pi. Lada pi ong alalong kristan bakan yarap yu pi bapin ngau to yu ki katuat ni ke jingtip ki bak don kam palat na ke Bible. Bat ngakwa ngan penifi baka jingbom tip. Kaya lami ki brio sa ke Jaka kaba ke Jaka kaba bakla. Ngan puli ningkong na ke shiti ke jong wausta Paul. Sa ki karin kaba na ke lenong kaba khatway. Ngan puli na ke dekhat kaba lai. Ter ngan puli ka ong kumne. Henry nga shep tiang yo kumno.
kumbau tau bsenyu la syukar ke im. Da ke but sian baman jong u. Bakumta on pen puut plak ia ke jingmut jong pi. Nakata ke besisir tap mensim. Bat nakata ke jing sngor ke bahau kris. Nabalala shisha. Utau bawa nafi. Uyalap yo waipat u jisu. Yo bangim shim la yalap. Bat la napi priang yo waipat u mensim. Yo bapim shim la priang. Lani ke waipat ke gospel. Ya ke bapim shim la priang. File abhaban ya syayu ubuk dudak jingkeli. Uang namar ngamnya wila dia bangaduna ru na kita ki apostol ki bakong santam. Henry langalong ru ubam nang aga ktien. Henry penban ngamlong kumta aga jingtip. Henry aka bro ngida penpau bahaya ka hapdeng jompi haki aka baro. Ngapulin na duk khat ke balai, hadu khat ke benriu. Ya ke ni ke jing thok wan ra biang, ya ke jing pen shoy ke jong setan ke ya ke im. Ya ke jing pen shoy ke jong setan, ya ke ni ke briu ke beningkong ke Bible. But upeni yang ni bayo ki briu ki priang ya ujisu ubamdei setia ujisu bo pol yalap. Ya ke gospel ya mensim ubamdei setia mensim bekhoy. But ya ke gospel kabau Paul ukrem wanra bayo ki priang kita. But nda ba u absu Paul ukrani gani u ong gani ke ktien wang. Sngap ngan pule wang kemne. Wang nrei lang alongru ubam nang ke ktien. Ngayo iba absu Paul dadei ubanang ban kren shibon. U Apollos udeu brio ubala ban kren kamba ya ke ktien ke Jong Blei. Wapso polang ni uya tu shayuang langalong ubam nang aga ktien. Henry penban ngamlong kumta aga jingtip. Uniu pri uya tu hok baudan ga jingtip. Bat udan ga jingtip kaba khamba kham shai kham jalio ga jingtip kaba kham kenjamen sim. Baru ong pet bayo pi shapen shoy kum ubsenye ke im. Yo pi priang yo wepalu jisu, yo wepalu mensim khot yo wepal ke gospel. Baru absu Paul yang ang ni ban ong wat lalangam nang ke ktien rei ngadan shibon ke jingtip. Dai na ke daw ke jingtip ke jong absu Paul. Kaya rap yaki banget ya ke tu ke para ke Balang ke Korin. Bahadin bu ya tu ya ke ega bau tip. Kaya rap ini ki banget baginum sya syukor lani sya yalam bakla. Nakataga daw dakani ke juk anong rim ngayang hang ne. Ngada sngongo yu play bo play. Uai hanga katugat ni ke jingla bangan sngo to. U play de ke jing ai de ke jing sham sngo bah jongo. Uai hanga yu ke jing tip katugat ni ki nong rim na ke ktien ke jong play. Ya kibangala persangkat balak ban sailat ini ke jingtip. Ban yarap ya ki briu ba usai tanu numla ban syukar. Bagi num priang ya jisu ba bakla. Bagi num priang ya mensim khot ubam day. Bat bagi num priang ke gospel ke ba bakla. U blei ula aingi ini ke jingtip kumbu ai hau abstul Paul. Bangin la ban kren ke ktien ke Jong Blei. Khnang bagi brio kiniok ban tip ya ke jing shisha. Jong ke jing shisha jong ke ktien ke Jong Blei. Bat ke jing shisha ke pelat ya ke brio. Na ke jing bakla, na ke jing syailam bakla. Na ke jing bam tip baro. Dai na ke teka daw nga kwa agani ke par. Bangan pulis susu ya ke ktien ke Jong Blei. Suai ke bangin hikai kambon ya ke jing shisha mentagi Sngi. Bawa abso Paul wong kumni haga siti ke baar ke jongki korin. Kalanong ke baar na ke khat sao ngap ngan puli wong. Henry long ke jingo yo blei. Uba penrisa yang ia lagi Sngi hau Chris. But uba penpau ya ke jing ilbi ke jing tip jong u. Dangi haga Jaka baro. Abso Paul wong aingo yo blei. Bawai hangi. Ya kaban pelong ya ke jing shikri blei jong u. Ke jing ilbi jong ke jing tip shikri brio baro. Ngakwa balembang ni ke Chanel jong ke Grace Worship Center. Habang ai ke jing hikai. Bagani ke jing ai ke ktien ke jong blei. Kanum lang ke jing iu ke ba iu tung. Kanum lang ke jing iu ke ba sma. Kanai ke jing iu ke ba ilbi jong ke jing tip ya ke gospel shikri brio baro.
Ngakwa bangan peni fi wong kumno ngilong ke jing ilbi yo Chris yo ngilong ke jing ilbi u Chris yo Blei hagita gi bala penim bat ke jing il jo ke jing yap hagita gi bajatno kani ke Ktien gamot ye kita gi bapdiang ke Ktien ke jong Blei lamba wa Apostle Paul kalau ke jing il go ba ilbi bagi yo pdiang ke jing penim andre kita gi bakentat bagi kita gi bele persya kat bau dan kerana ke jing shisha jeng ke gospel. Kadang ke jing sma lepai ke dujak. Kadang lepai ke jing ilding lepai ke jing jenjar ke bersigi babam jeket. Ya kita ke berkentai. Bat nang tade wong hang ni hawai ke jing iu ke jing yap ke ban yap. Andre hawai ke jing iu ke jing im ke ban im. Tiu ai ba bit biang ini ke ru. Nama ngimlong kum kita kibabun ngakwa igata bangan keren bahagia ni par. Wang nama ngimlong kum kita kibabun. Kabamut kidan kiwairu kibayalap lang. Kidan kiwairu kibaya Shokri Blei. Henry wang ngimlong kum kita kiwai kibalayu kibapen kle ya Ktien U Blei. Henry kum naga jing smor kum no Blei hakmat U Blei ngikren hau Chris. Ke jing iu jong ke jing iu bi jong ke jing tip kabawaw sa polo kuranang ni gaday ke jing yalap ia ke gospel kabakot ke gospel kabaklem kleum ke gospel kabalongkum gedut kabaklem kleum ke gospel kabashisha kabawanra ia ke jing penim ia ke brio kibapdiang ketaka ke jing tip kabawaw sa polo kuran ia ke jing Shokri Blei ke jango. Bat ngadangit bamantag Sngi kat banganang keranang ni. Bagani ke jing tip ia ke Ktien ke jong Blei ke bangan sekeren. Kanang ke jingkyrkhu ke bakraw ya pi. Ngadan kat tu kat ni teli ki Nongrim ki bangakwa ngan onggum ni. Ki kat tu kat ni ki bangi day bangin tip. Habangi mut ban yat bat ban Shokri U Blei hagini ke pertai. Ngan ong biang sejisen daga jingkit kling ke kerani kini. Daga taga jing sngoto ba kumbau Blei ula ai ke taga jing shai. Banganum day ban buri igini tang hapo ini I jingiseng. Henry banganyo yang nang ni ban pentip shifi baro. Walit shimi kini bang keren na kabenta ka Balang jongno kaniam jongno ngaklemiang ni na kabenta ka aka ru ngayang ni na ka hima ka jong Blei bakat kum ka jing khat bakat kum ka jing ai ka jong Blei daga jing pen pau ka jong mense makoi ngawan ban ai kini ka Ktien ka jong Blei ban wan ra iki brio begin pai shiga Jaka ka badai bat bakinumiat aga Jaka jong ka jing bam tip nama ke jingbam tip kaya lam yo brio shiga Jaka ka babakla ngada kerpat FEB pin ngap ke Jingduwai jonga gadai ke donut jonga gadai ngakwa bangan pentip ya ki eki bakham dan kam namar kidan ki eki bangitip ya ki jinghikai ki bam dan kam handai ki ni ki bangan peni fi ki dai ki jingtip ki badan kam kata bangan yai ban ni kini malaga pora ke jinghikai ke jonga ngakrenda ka bakentu ifingan ai jingmut agni ka par wat shonga ka jing Shokri Blei lani wat shuyat kumtoa ba Shokri U Blei ngakwa ba bintip ba ka jing nget Blei ka jing Shokri Blei kadai ka bakta ka jing jingi shigi babam jukut ngakwa bangan ong biang sisien ku mga ladep keren managani ka tayo gitu ka jing hikai ka babon banga ong baka dayangi bangi day ban tip bahaya ke Ktien ke jong Blei. Tip bahaya ke Ktien ke jong Blei. Nayang nga kataka ba kiay kile manshuwa. Kiay ka ba ule kumno kile kibriyo manshuwa ngam kwa piniyang ta lani kiay ka ba kile manta. Kabanga kwa ba piniyang ka day. Ba pinsngongo U Blei bangi yo ingani ka Bible ke Ktien jong Blei. Bat hangne ngidan iya ka jing tip. Ia ki bangi day bantip. Tementag Sngi ngan wanra artli ki bangi day bantip. Kum ki bangat. Nga keren na gani ka porkat tu kat nenam ta jong fi ki balong kristan.
Kani kadai ka bangakwa bapintip mentag sngi. Sngap ngan puli fi naga Ktien U Blei. Ka Ktien U Blei ka ongkum ne ngan puli ya ka jingtip ka ba u absupal u lyngba bat u pisa. Kani ka penling bat ka pen pisa yo absupal. Ka penlong yo ni brio ba unhap ban yo saat bat ban duai malagi sngi. Fitip ya no. Ya ke Jew, ya ke kon Israel. Namar uyo ki bakidan ke jingbam tip. Bat kani ke jingbam tip. Kadai ka baki kon Israel. Daka jingbam tip. Kile ya ke jingbakla. Nakataka daungan puli kani ke jingbam tip. Kabaningkong, kabangini puli na ke Bible. Shiti shiki Nongrum. Kalanang ka ba shipo. Kadakhat kabaningkong ka ongkum ne. Ko para banget ke jingkwai rir ke donut jonga bat ke Jingduwai jonga hau blei nakabenta ki Israel kalong baan pen yaki kamat hadu ke par ke jonga absupal udang duai baki Israel ki day banyo jingpenem balai namar hadu kani ke par kimpat yo jingpenem wat hadu mentagi sengiru dang bon. Fiti balai wang ini ke Ktien wang kumne sngap ngan puli. Namar nga pla shapang jongki. Bakidan ke jing sngaw shirham. Nagabentau blei. Henry kat bakum ke jing tip. Ngakwa ini ke Ktien bakan rungbiang haka jinget jengi ki Kristan. Haka rigasi Jaintia. Lada pi kelempat long Kristan ru lada pi sngap kani rap pi pikat kata. Fitip kani ke jing bam tip jong ki Jew. Kidan ke jing shirham na kabentau blei. Ki Jew kidai ke besarong palat ya ke jinget pateng jong ki. Kidan ke jing sngaw shirham adu kata na kabentau blei adu mentagi sngi. Baru au sepol wang ngayo bagi dan ke jing sngaw shirham na kabentau blei. Henry kat bakum ke jing tip. Fika jing shirham klem ke jing tip. Kadai ke jing le no ke bakraw. Ke jing shirham klem ke jing tip. Kaya lam yo brio ke Jaka ke baklapan ban. Bat hangne wab supal udan ke Jingduwai. Utho ini ke siti udan ke jing angnot. Bawang kidan ke jing shirham harakim dan ke jing tip tang ini pet ya ke jing tip ayu uang ke dekat ke babot ke dekat ke balai namar habakilong ke bam tip ya ke hok jong blei ke jing bam tip jong ke jiu kadai hadu mentai ke sngi kadai bakim tip ya ke hok jong blei. Ngada sange nama ngakwa bapiru ki basngap yang ngani ke par. Bapindup tip ia kini ke hok jong blei. Kalong ka ba ma, kalong ka ba seer, kalong ka ba laban ong no, kaba don jing tiang ladang ekren. Ladang ishirham na kabentau blei. Bat ngi klem sngaw tho ia kini ke hok jong blei. Larangan ong na Ktien English ka righteousness of God. Kata ka hok ka jong blei. Upal wang namara baki long ki bam tip ya ka hok u blei ki le ayu sngap ngan pule. Habaki persang ban pene ya ka hok la jong hi kim shimla pen ko angu ila dia ha ka hok jong blei. Kani kadai ka bang ngakwa ngan na keren bahaga ni kapar. Ngatuai wat mangaru ngayang ni ngakwa bapin yo jing shaya kani. Pet bayo pi ang ngalalong Kristan ngala Shakri U Blei. Don rugi brio gi bapursang man ang ngaklem tok, ngaklem lepop, ngaklem bakla. Bat ki persang man pringsan da katay la dia khmat jong blei. Ki Jew ki pringsan bet bagi bat ye ki an jong Moses.
Bat ki persangi ka ban yang ka hok la jong. Bat nyele ban pen yang bai ka hok la jong. Waso polang ni wang haba kilong ki bom tip ya ka hok jong blai. Ki persang ban peniang ya ka hok la ka jong hi. Bat kim shum la pen ko ngu ila de ha ka hok jong blai. Namar ukres ulang ka jingkut ka hukum ya ka banong ka hok yo way pa way ubangat. Ngada kerpat mentay ka sngi ba pin snga ba. Kaban ningkong ke jing bom tip kabang ini keren mentay ka sngi kadai. Badang dan shibon ba ki kristan. Ki bom shim tip ya kene ka hok jong blai. Nabi puli ki shiti ki Nongluom. Lajan barok away ke central team. Lani ke khubor pedeng. Jong ke jing thok ke jong Paul. Segi shiti ki Nongluom. Kadai bawanra shifang ka hok jong blai. Uda ong ke siti si Nongluom kalau nang ka balai lada pin puli na ka dekat ka ba ngap ngan puli u ong kumne ha ka dekat ka ba ar pulai namar barok ila lepop bat kila do le no ai ye ka buram ka jong blai bat nga kwa ngan pini fi ka ni ka par mdan weiru ba hok mdan weiru barok ila kala jaklialut bat mdan shu balaban yang khmat jong blai ka hukum ka khlamla shu ban piniang ingi ki ba hok khmat jong blai. Ke jingle jingi kala long ke serdap jot le khmat jong blai. Bat nga kwangan ong fi lada pi persang ban penbiang kan noro ngimla su ban ksan na khmat jong blai. Naga taga daw ngan pen fi naga Bible hangin ni ke por khnang makan chai. Haga siti ke ba ar ki karin kala nang ke besan ke dekhat ke ba ar pawai ka ong igiri ki Ktien. Namar yauta obam shimla tip ya ke pop kamut yo Jesus Christ. Tip ka eiru ka pop. Uta ubam shimla tip ya ka pop. Lapan long ka pop na ka Bynta jongi. Knang baan penlong yangi ka hok u blai hau. Bapin syai ni ka por. Ngan peninang ni na ka Ktien ka jong blai. Bau blai o bau pet yangi yang ni ka pertai. Uyu i baki hok jangi baro kimlong sho kibayadai kat kum ke jingkwa jong blai. Baru blai ule akum no. Uyu i badaka hok jong brio. Uwairu unum ksan baro kine jadujak. Nagataga daw ublai ule akum no. Upa yo Jesus Christ. Uta ubalawan siya nga pertay. Banpun no man siya makhot. Ubamdan jingdunala ni ubamdan pop aga jing imjang. Ka Bible ang nigel nang kabasan ka barfway karin ka ang. Uta ubam shimla tip ya ka pop. Kamot u Jisu day bamdan pop uday ka hok jong blai. Uwan siya nga pertay baniyap aga ding fna. Bat abau yap mo aga ding fna kadan ka jingi bujili aga ding fna. Ushimi aga pop jong aba jong pi. Bat uba haladi aga pop jingi. Baro ka jingbam hok jong brio. Kalong halor jong Jesus Christ ang kitab Isaiah kal nang basan pulai. Bat na pipuli na ka Ktien ka jong blai. U jiso bu yap aga ding fna la ailut ya ka jing bom hok jingi baro how Jesus Christ but u jisu u lot no ya ka hok jango u ai shingi kibanget yo Jesus Christ but abang ipriang yo jisu aga donot ngi priang daga jinget yo jisu but abang yo jisu aga jingem ngi yo ya ka hok jang blai kum ka jankop. Bat abaka hok jong blai ka bangiyo kalang kum ka jankop. Ngakwa bangan ong ifi. Ndangila yo ini ka hok daga jinget.
ngim yang syo ka hok la jong namar ka hok jingi kamla pen Sngi khmat jo blei ngi yang ka hok ko jo blei ka baula ai lembau Jesus Christ bat ngi pong ka ga jingim bat ngi yat malaga Sngi da ka hok ko jo blei bat dai na ka ta dau ngim ksan syo ha ka ta jingla jingi ngim ksan syo ha ka ta jing her pateng jingi ngim ksan syo ha ka jing biang jingi ngi yang khmat jo blei lapen Sngi khmat jo blei om namar ka hok jingi han rei namar ka hok ka jong Jesus Christ ka bola ai shi ka jing im jingi naga ta dau ngakwa ba pin tip ia ka ni ka nongrem kanangot na breng jong fi yang ni pisngap yang ga ni ka par ba vi perkhat ngala pen biang ga ton reng duna ga ni ngala persang im hok kum ton reng ngadang duna sa ga ni bat pi perkhat ba piniat baru blei ban le ik bau blei un priang pi da ka babila ban le hok ot ban yat bet bandan ke jingiat ke bet ban long ki bri ke bet ke de ban kam an rengam kwa ba piniang ke ta ka nong rim ha ke jingi dei bat ke jing pinim bet ba yo piang da ka hok la jong u blei ula yo I bagi hok jingi kim dan jingmentoi khmat jo blei kim la pan Sngi kabangi day mentagi Sngi banyo kadai utaw bom shimla tip iga pop la pelong pop yu una mta jingi khnang ba an pelong ingi ka hok u blei hau ngakwa agin iga por bangan wan ra ko iga nuksana ga Bible lingkat kat bala fiyo ine em habau jisu krane ga parshi jong kon sarang auria haga gospel jong Lucas nong bakhatsan la bi pulere du khat bakhat wei ter brok wei Fiyo ine embo jisu wanra ikituki arngot ki kon uwei pano ikaspa ukpaba upinsarwa kaya ka uwei pat uday uba tip Sngi uba hok uba bet uba shanga yang uba mle ka bakla bar uniu para ulet ban pinsarwa ikaspa bar adin ba upay shika kirdan jiki sniang upay shika jing tingan shika jing kordit ukan mau benrio bat uang anet pai shiyeng daga jingla ka bamut ngan ong ye pa ba nam khat chi u khon hare tang kum we ne ki shikri bat people in the Bible u jisu ye thu ye ne ga parshi wang nda wan ukpan nadu baranda ulayo I u khon ba wan pai u klem up adobo nda pai ukpau yang man mare no asiteng lenti udah bat udah kedop yu udah do yu naga rendang bat ukrempat syarung yu syeng upertai ke syakri na yang uang walam kloy ke jankup ke bakortam walam ke sati walam ke juti fikitagi de tiar ke ba ukpa upertai ke syakri bikin ayo nu khon ubalawan pai fitip kani gamut ayu ngam pi ngimla setia sho ndangi wan pai sho blei dakata ke jingpiang jingi ni hapanio ke jankup bat kita ke jankup ke bakortam kedai ke hok ke bau jisu ulai daga jingiap jong ula ke ding pna bat ngi daga jinget ngi hapan pediang kita banginum yang shu ke hok jingi harangi yang ke hok ke jong blei bat ngi de banio ke sati ke bakren ke jing shanshap ke jong mense bakoi ngi de banio ke juti ke bakren ye ke jing yat lenti ke bakat kum ke Ktien ke jong blei shikman bat ngin sayo rong shapok jong ke hima ke jong blei hang ta ke dan ke jingkeman hang ta ke dan ke jing kawai hang ta ka dan ke jinga bam bat piyo I ka basa lang ni galay bau tu menda wan pai uyo sngaw ke jing sawa yeng ye ke jing shat kemen kawan pen man ke jing bitar habau para jong wan pai piyo I ki brio ki bayang ka hok la jong ki dom ki wei pat ki bayo ka hok jong blei bat ngakwa man ta ke Sngi mano ban sngaw to ye ke jing shisha ngakwa ke ni ke par priang ke ni ba pinom yang ke tu ke jing biang jong pi wala yang ke tu ke biar pateng na ke yeng badan buram wala yang ketuga babila malai ki kambalan kamniam wala yang ketuga ikai ngakwa pin kala ka bamat ngakwa pin de kynduh blei kumalong konserang auria kadadan ke jingi shamblei kadadan ke jingi kynduh blei bat ka babot nang tagadai udah yo iga jankup ke betumai kabala pen krek pang nam ta jango bat
dakata ka jankop udah yo ega bandrung sepo jong ke jingkemen ke jong try ngadwai mentagi sngi pet bayo ka ni ka parsi ka klem apply si ka jingim jangfi bayo pisu angala long kristan la rung ka register balang bat pisu angade bahir peteng na ka yeng dan ki bo angala puri pastor nengala long temen besan nengala orang ba balang nengala nong yelap nengala deud khot balang nengala le ka tangala rwai nengala le ka tangala Sohthri ngalong Sherman ngakwa bangan ong fi jingle jingi barakhat kim dan jingmut ru am ki jingla jingi barak kim dan jingi ru am pet yo pim tip ya gani ka bawa sepalwang nabai ki jiu ki dan ki jing shit ham yo blai ngayo I dan ki brio ki be shit ham ki kamu blai ki da eat yo blai ki da shikri yo blai handa kim dan ki jing tip namal kim tip ya ka hok jong blai ngatwai men ki sngi ba pin yo jing tip ya gani ka hok ka jong blai kadang kam kata-kata ba pintip ego hok jong blai kadai dega Bible study kadai dega jingikai tamang akwa banganong ifi ka jingbam tip ego hok jong blai kan wanra ifi shiga Jaka ka bama number 1 ka jingpenim kala ban pilapin miss ego jingpenim kabar fimdan jingida nagi mensim baman lana fimdan ego hok jong blai kanan ka jingpen ram ifi Arai aingo blai dang ila kup ye ni ga hok jong blai ngi de ge sana khama jong trai ngi miang de jing sarong ngi yang namar bangi pdiang de jingai ye ga hok ko jong blai ka balang ba u Jesus Christ kindiat ngan ai ge ni ge jingkran se ye ga we de jing tip le singan se continue ye ge ni ha ge jingkran jong a ge ban sawan ka jing tip ka baar ka bangayo I bagalong ka baduna tam hapo gi balang kristan bari gi jinghikai kristan kataga dei ka jingbom tip shapang u mensiam bakot jong blai kataga dei ka bangayo I ka badan ka jing bakla ka bakraw kabangan ongom ni ka jing bakla kabakta ya ka jing shakri blai baki brio kim tip shapang umensim khot jong blai teng uni u person ubade way haga jing long lai how blai uday ka subject kabala ino kabala nyau ben uday ujing yakran uba lakinja mjudan shuba yakran nadu ki platform kran ngim ju kran men se makhot hagi jing sangi ba malai ka por ngi kintat yo ne ban kran ki nong yalam kim tip yo men se makhot ki pat ba kim tip yo men se makhot bat kadai ek ba sngo benot bat ka ba sngo laban ong no kadai ka ba sngo si adu kata ba mshimla hikai bah yaki banget bakin tip shapang umensiam bakot jong blai nganwan ra igwe ga nuksa na ga Bible kataga day niki kam jagi apostle gul nang ga bakhat kendai singap ngan shipure kala jaman ba wapala sudah na Korin ba Paul ndaula lyngba itu ki pangi bashaneng ulawan cha Ephesus bat ula shem gi balong senran bat ula kli ki pila pudiang ne em yau mensim khoi men ba pilangat bat kili tu ki ong em ngim chumla yo sngo wat la la don ne em mensim khoi mudur kini ki wan na ga jing hikai ga jong yanes ndeki poya kini ga balang ha ga bo polu ye kynduh bat ki ka jingkli ka banding kong tam ka bau pol kli gini ki banget kadai pila priang ne em yo men sim khot men ba pilanget ngakwangan krani gini kendiat gini ki por kat nungot nangi ki nong elam bangi jukli ki banget hato pila priang ne em yo men sim khot nengi kelipan bani ki waipat ki kam niam jengi. Nengi kelipan bani ki jingle niam.
Ka jingkali ka ba mi na ni apostol ba kraw. Yakini ka ba wan na ka jing shikri ka jong yanis. Uang pinapriang na yo men siya makhot men ba pilangit. Piti balay kuli. Ka jingkali ka day. Bapinom sarang bapiwan nakataka balang ka ba kumno. Na makamdan jingman toy lada pila le'lot iki baro. Lada piklam don niya ka bor ka jong man siya makhot. Kataka niya ka jing sngaw to ka jong wab sa Paul. Kataka niya ka jing sngaw to ka jong Jesus Christ. Kataka niya ka jing sngaw to ka jong Petras. U Jisu ang ikisanra na galanang kabaningkong. Uang kadakhat kabasaw, kam apostle. Uang nadu mentay kasngi an penbaptis ipi daw mensi makhoy badagading. Uyane sa penbaptis ipi siya kajingkala kabamot. Henry an penbaptis ipi daw mensi makhoy. U Jisu ang galanang kabaningkong dakhat paprag kam apostle uang. Siyang siya Jerusalem tan na penko ipi daw kaborn na neng. Pinsalong ginong playing Jerusalem, Judea, Samaria, but she gave a cut to protect. Lepi puli ka Bible ka Ktien U Blei ka krenshai. Ba upitras ukiyo ka kamera ka baneng. Baro sis paar pungot ki ap adu sipaw Sngi. Banyo priang man simakoi. Ujiso ang wat let shanoro. Lada 4 penkup ipira ka buwan na beneng. But pisngaw to ba Jesus ngaw to. Bahaga gospel jong Lucas na masaw kadakat bakat pra. Troubled me siya ka pratewang. Umansim jong try ulang hanga. Nabaw la pensleeng nga bangan yalap ka gospel lagi baduk. Bangan penpenay yagi gospel siya ka balaset bendi. Bangan pelat yagi tagi balaban sitam daw saitan. But terter u Jesus kren. Filap yo Petras uyo yaga bor jong mansim akoy. Uyalap agalanang ka baar. Jong ki kamang apostle. Nawla dep yalap agad khat ka balay punyaw ki briu ki rangba briu ki wan ki angkum nungin le u Petras ang tupin kalaga bamat but an pen baptisipi wipe away haga ketenga dong Jisu bapinyo ma pigi pop but pinyo diang yaki jing ai jong men sema khoi namagani ki jingkulari pi yaki khon jong pi but yaki basha jingai kat ki ba utrai u blei jingi un khat u Petras u sngaw tho igane u Jisu sngaw tho igane u Paul no mi shiga jing shikri hagalanang ka bakandai u Ananias ulet yeng u duai ba unyo priang yo men sema khoi but u Paul no la shikri u kligi ni banget pila priang ne yo men sema khoi nas ngsi bangan ang vi ngimenta ngim klishu igata ngis ngal tanat ika jingi bon ki brio jingi sang ngis ngal tanat bangi siya bon ki banget ban ngis siya kaman bagila ya bon na paka register balang ngila siya kaman ni ka jingi don jingi brio handray ki bon ki day ki bam tip siya panguman siya makoy bat mita makim tip ki klem matru ya ka bor jauman siya makoy bat ka klem dan sa tiaga jing pen baptist jauman siya makoy ngan siya ang ifishikintian lada kat yo Jisu dan kaman na pen baptist jauman siya makoy Lana kat yo Petras dan kami mensimakoi. Lana kat yo Paul dan kami mensimakoi. Nga mapingi day ki bangim tip bat bangi klempri ang mensimakoi. Nagtakadaw na mga miyok lut yung Paul bangan kreni gani. Nga siwan ra yung gani jing tip ka baari ka bangan sa peteng. Ngan hikay ka tugat ni siya pango mensimakoi. Kalang ka subject ka badan kam tam. Umensi makhot. Lebih pulih ke Bible. Udah ke Bynta pedang jangan ke testament ke betumai. Day mo unang pen krek ya ke nonglet kurim ke belang mangaban mapi. Day mo uban ra ya ke nonglet kurim show Jesus Christ. Henry ngi kentat yo. Ban ngi persang krek daladi. Ngi persang baniat dalaga jong ke bor. But hang tangi pay haga jing bakla ka basurkay. Nga khlemla bangan wan ra ini ka jing hikay do bangan dadap. Tanray nga lapan ifi baga jing tip ka baningkong kadan kami ka hok jong blay. Baga baar ka jing tip ka day bapilipin tip shapang umansi makhot jong blay. Dengan sa hikay shushu igani ka jing hikay ngan peteng biyang. Knang baka jing shakri blay. Finumpoy ka to ka baong uhuzaya.
yo pailang jong ala penjot namar ba umdan ke jingtip nginom jot nginio ye ke jingshai na ke Ktien U Blei tangin ye Jowai bat nga ke ni ke par ko pangayang nang ni Blei de ke jingat ke Ktien ke jong Jesus Christ nga kerpa de Blei begini ke jingkren ke bang kren men ke Sngi kanom Shillong tang ke jingkren ana ke ne ke jingpen ki ke brio ke bobon ke besngap bagi Nongpoh ke jingjat ana ke ni ye ke jingtip ke shisha ye ke Ktien ke jame Jowai ko pai ke ni ke besngap ke ni ke par bagi ni mat ye ke jingpen ki ke betmai bagi nom yang ke hak le jang ana begin sngoto ye ke hak ke bamela island about Jesus Christ but kabangi day ban sngoto yo men sim ko jong Blei trying at a Jowai ba men pelongi ni ke brio begin wat ba begin yo sham yo men sim ko trying I island chime ke buram ha ke Ktien U dong Jesus Jowai amen but amen. To Blei jingkyrkhu fi ko bleshmon